Ka jingjia shah dkhat jubor ka jingim i heprit Insa Phira Lyngdoh Mawnai, 4 snem ka rta, hadien ba i la jah na ïing ha ka step jong ka 14 tarik u Nailur 2025, bad ban lap pat ïa ka met ïap jong i ha ka step jong ka 15 tarik u Nailur 2025, na ka liang ka Khasi Students Union, KSU Nongthymmai Circle, ki la mih shakhmat ban pynrem jur ïa ki briew kiba don kti ban leh ïa kane ka kam. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka nohphai sngi jong ka 15 tarik u Nailur 2025, na ka liang ki nongïalam ka seng ki la phah ïa ka kyrwoh sha ka sorkar lyngba ka tnat pulit ba ki dei ban shim khia mardor ïa kane ka kam ban ïoh kem ïa ki briew kiba don kti ha kane ka kam. Nalor kata ki la ong ruh ba kumba ki la trei shitom ban ïoh kem ïa ka Sonam lem bad kiwei pat kiba don kti ban shim ïa ka jingim u Raja, kumta ki kyrmen skhem ba ki pulit kin thwet kloi ïa ki riew thrang snam kiba don kti ban dkhat jubor ïa ka jingim i heprit khnang ban wanrah pat ïa ka shongsuk shongshngaiñ ïa ka shnong bad ka thaiñ hi baroh kawei. Ngi wan hangne kum ka KSU Nongthymmai Circle ban pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba khraw eh shikatdei ha kaba ïadei bad ka jingjia kaba jia ïa i khynnah iba dang 4 snem ka rta hangtei ha Nongrah, ha kaba mynnin mynstep na ka liang ki bahaïing basem kumba phi la ïohi ha ki lad pathai khubor bad ki social media ba na ka liang jong ka ïing ka sem ba i la jah noh ha ki por 8 baje 8 shiteng. Bad kumta hi ka la pynlyngngoh ïa ka ïing ka sem bad ki la leit wad ban lap ïa ine i khynnah, hynrei kim shym la lap satia ïa ine i khynnah. Bad kumta na ka liang ka ïing ka sem ki la shim ïa kawei ka rai ban pyntip sha ka liang ka shnong bad ïa ki bor jong ka police department ba kin ïarap lem ban wad ïa ine i khynnah. Hynrei ka long kaei kaei kaba sngewsih pat ban tip mynne mynstep ba na ka liang ka ïing ki la lap ïa ita i khynnah hajan ïing jong i bad i la khlad noh na kane ka pyrthei. Bad kane hi ka la pynsngewjer ïa ka imlang sahlang bad ïa ngi ruh khamtam haba ngi i ïa kum kine ki jait jingjia kiba wat ïa ki khyllung khynnah ruh ki la kloi wat ban shim ïa la ka jingim lyngba kita ki riew thrang snam. Bad kane hi ka pynsngew sha ngi ba ngi sngew ban pynrem bad ngi sngew ban kyntu ïa ki bor bahalor ba kin shim khia ha kaba ïadei bad kane ka bynta ba kin leh kaba donkam khnang ba kin lah ban ïoh ïa kita ki riew thrang snam kiba la shim noh ïa ka jingim jong kine ki heprit. Hooid, ngim tip na kaei ka daw, hynrei ngim shym lah, ngim lah pat ban pdiang ïa kum kine ki jait jingjia. Namar ba na kawei ka sngi sha kawei ka sngi kumba phi i ba ki jingsniew ki la wan jyllei ha kiba bun ki liang ha ka imlang sahlang. Bad ngi sngew ban don na kata ka jingkitkhlieh namta ïa ri bad ka jaitbynriew khamtam ka shnong ka thaw kaba hangtei kaba ju mih shibun ha kiei kiei, hynrei ngi sngew ba ngin pynrem jur ïa kane ka jingjia bad nangne shakhmat ruh ngi kwah ba kum kine ki jait jingjia kin ym wan jia shuh ha kane ka imlang sahlang ka jong ngi. Bad ka khubor sngewlem ruh sha ka ïing ka sem na ka liang ka KSU Nongthymmai Circle. Hooid, to don bok U Blei un don ryngkat bad ka ïing ka sem jong phi, un nang syrpud syrpai ïa phi. Hooid, ngi sngewthuh kaei ha ine i por ba mynta, hynrei to ka jingsngewlem ngi ai na ka liang ka jong ngi. Ka jingpynrem jur ïa ka jingjia jong ki heprit ba la jah naduh mynnin ba la khlad noh mynstep ba la lap ïa i. Kumto kumba phi la i ba la circulate ha ki social media bapher bapher, ha ki news items, news channels bapher bapher. Ka long kaei kaei kaba sngewngiew, kaba sngewphieng, kaba pan ñiangkriat. Lada ngi phai dien sha kane ka jingjia ïa ine i khyllung ba la pynsngewjer pat ïa baroh ki kmie ki kpa jan baroh ki jong baroh ki khun ha kane ka Bri u Hynñiewtrep hi baroh kawei. Namar kum kine ki jingjia kim da jia koit, hynrei mynta kat nangne ki por ki sngi ka nang ïa jia. Bad kumta na ka liang ka seng hi baroh kawei, kaba nyngkong eh ngi sngew ba ngin kyrpad ïa ka tnat pulit lyngba ka sorkar ba ki dei ban da tohkit bha, kin da trei shitom trei minot ban ïoh ïa kita ki nongleh kam bymman. Namar ngi la ai khublei ïa ka tnat pulit kaba la lah ban leh shitom wut wut mardor ban lap ksai ïa kato kaba la jia shathie shapoh Sohra, shapoh Wei Sawdong, haba tang katno ki la lap noh ïa kita ki nongpynïap ïa uto u raja. Te kumjuh ruh sa shisien ngi kyrpad ïa ka tnat pulit ba kumba phi la leh ïa ka case jong ka Sonam Mungkraja, kumta ruh ïa ka case jong ine i Heprit, leh shai shai, leh kloi kloi. Ngi tip ka long ka kam kaba khia, hynrei haba phi trei shitom phi trei minot, te ngi kyrmen skhem ba tang katno ngi la lap ïa kine ki nongleh kam bymman, khnang ba lada ka jingïoh kem kloi noh ïa kine ki nongleh kam bymman, kan wanrah biang pat ïa ka jingshong shngaiñ shong suk ha ki shnong ki thaiñ jong ka Bri u Hynñiewtrep hi baroh kawei. Namar lada ka jia ha Nongrah, ka mut kan sa jia ter ter sha kiwei kiwei pat ki shnong ki thaiñ kiba pher bapher jong ka Bri u Hynñiewtrep. Halor ka jingpynrem ka jong ngi ki nongkam bymman, bad ngi da byrngem hi ruh ïa ki nongkam bymman ba wat mut ba phin ïaid laitluid, wat mut ba phin ïaid laitlan, phin ïaid pynheh met lada phi la leh kano kano ka kam sniew. Na ka liang ka seng ruh, ryngkat bad ki bor shnong, ryngkat bad ki seng samla seng longkmie, ngin peit pyrman, ngin bud dien, ngin ïaleh katba lah ba ngin pynduh pyndam noh ïa kine ki kam sniew kiba pynsuh jer, kiba pynpar ñiangkriat ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.